Iroi try saya sin pat ngai ke play pi ba ro ha ke teng ke padum bor ke jong try ti ha ke channel ngam ai ji hikai tang na ka benta ka men sim re na ka benta ka jing don kam jong ke jing em ke jong pi ke man la ka sngi ru ngai ai ji hikai namar ba ublei omdei ba uburom tai ke men sim uburom ru ka met ke jongi bat la da ka met kam dan ka men sim kan chong ha e hi tinga kwa ban ai ji hikai pi shapang kini ki briu ki babu fridge ha yeng te pun bahai ki briu ki babu fridge ha yeng kim jutep ba lada ya ka fridge pin off kamot kan sadu kloi kan ka fridge jong pi te ka fridge si sin ba pila thiet pi de ban on ben light no ka ba lip light te om lai lai lan de lada ha ka ar phusau kan ta pi lip no tang sau san kan ta kamot kam lai lai tang ba de ban pen me be ya ka fridge lada pi pen me ben kamot kan ne kan hado arpsan arpun rius nem te lada pi pen lip bed pi ong ba mdan ai hapo fridge ngan pen lip da kita yo pi pen me biang nganong i pi ka fridge jong pi tang kan no kan sedo no kan nom ne slem re ba da pi bu kino ki tiar ki ba khruj ru hapo ka fridge kamot ka fridge jong pi kan sedo no kloi kala ban bathai ru te bat lada lalang kitu kita hane po freezer te omde ba pin yap pom daka narne daka ke don ki balik kumta dengan pen i pi sele kum ni ken ap ngan pen i pi pe keni nem pinyon ken kum to pi i dala nyon kum to ki tha ki badan hang ni hapo te kamot kin sa om la ka om ken ki tu ki tha te lada pibu ya kani ka jing da tharu phila ban bu ha u san kumne nga bu ha u san balai banga kwa ban bu ice cream kum to kwa bam ice cream te phila ban bu tang ha te ha u saw ni ha u aru kamot kam lelai te ka shong ka jing mon jong phi te han re ban bu bet maximum te ka ba ba phi bu bet ha u number ba saw ken te ken mau ban nyon nang ni ken lada la walang palak ki tha wat ju dung da katari namara dung da katari kan sedu na ken ka fridge ka jong phi te